Ki doktor Jagatnath Veterinary kila Mih Jyndat naga Khyrdop Kaba Dei Khmih yaga Jinhshalan Mrad bamdo JYLLA MEGHALAYA kabadan ha umling. Kani ka jingja klaja ka khatsan trik mentau benai ha ka por chapho baji ye min. Karkum ka jingte bala yo lum lo ong bagini ki doktor kila panpau ka jing bitar ka bakhang Khyrdop no ya ka te ka jakatre hadien baglami ka jing bamya sngo thu jingmut bat ka wei par ka kin hun ka bapet bar khmi ya ki kor kisla Jinhshalan ni kini kimrat chapo ka JYLLA MEGHALAYA. Wala kita ki doktor Jagatnath Veterinary kim shimla tre ban kran chi nong tho khubor haswa bakin mi no na kate ga jaka hindoi gat kum ka khubor bla yo jing te bla ong bakani ka kinrum kinram kalaja tang namar ka jingdon chi kunhun bala kinno ru baki de ki brio jo ki mentri jong ka sarkar JYLLA ki bashim ka bu ban le kum ki nong pe nong khmi hindoi ki dawa da ka dor pisa ka bahe na ki nong shalani ki ni ki mrad chapo ka JYLLA.